Nagane ke KUT-APPHIRA joga jindwai longa jingsuk ipi baro kibadani ki khmat kibalaban ksamling ba bar yo I ka perthai ka bakin jaman sim apreng ke jingdum jongane ka perthai ka bangidon kibadon iki skor kibalaban yo sngo ka sur joman sim khot apreng ka perthai ka badap dage jingsawa bar ki sur ba bonjat nagadiang ba nagaman ka jingsuk to kan long ru ipi kibadap daga jing start ka bakin jaman sim apreng ka perthai kabala tablup daga jing start perthai kiba tap matla kiba penking khli penking bayong khamdam ke jing start thausha jan ka perthai jongki kor ki bor kiba penking bayong kiba pen lamwir kiba pen kita khli yekiru shida yekiru loy loy yang inyo ay ka jinget how blay ka jing shania how trai ngidan kampalat yumun sima khod jong blay apreng jong ba kum gane ka por ka kitab jung nahum ka lanang ka baningkong ka khot ka baningkong ka jingkit ka ninebe ka kitab ka jing ithupau unahum unong elkosh ka kentin jingkit na ka tin hebrew masa weight burden oracle message prophecy ka jingkit lani ka jethulupa ka jingkhia halor ka jiui ikai ba ja ka nongba nenebe ka nongba samsar ka nongba songpreng jo kahima Assyria kahima hakaba gidan gis iem kiba runar kiba herthma ban kurup iki nongba kiri ki hima ban penhap hapo kabor samsar jongki kila herthma ka hima bashate jongari Israel kitmu ban herthma yeka hima kabashati kumjo bauni ubri jo blayu nahum ubake kerteng ju kamut ka jing pentengan Ukraine ka khubor persha yeka ni ka nongba baru Ukraine ka khubor jing pentengan bat show pai lang jo oblai lanong ban gong ga khot ka banyo utrai ulong babha apreng ka perthai ka basnio apreng ka borsin shan nedebe Im ni nebe jongane ke hima Assyria kiba thambor kiba jokthma kiba let dusman igis im kiba ki job dakba pensaja penjenjar kadang ke shepti yang ke jingret mensim apreng ke jab Israel nahum wang utrai ulong babha ka KUT ka baskhem haga sngi ke jingjynjar ka KUT ka bakren ke jakari ka baskhem haga sngi ke jingjynjar baru itu ya kita ke basyania utrai ulong babha shisha ulong ka KUT ka baskhem nakabenta jong phi bat jonga utrai ulong babha ulong ka KUT ka baskhem karteng jo utrai ke ka KUT ka baskhem ki bahok ki pet shaka bat ki shingan utrai itu ya kita ke basyania itu manu basyania apreng ke perthai ka badap de ke jingkala tungin jiet ban syania blai yang in petri shaka KUT ka baskhem ngin mat eka jing bha ka jong oblai haga jing im ka jong abat ka jong phi to phinlong ke bala kerkhu ka jong utrai ringkat bakane ka khubor lingkat ka bangya benta sephi haga kardeng Jesus Christ amen.